Hadien ke jingja uwei usamlau bakerteng ushan bor lang el marshilong na ka shinang maulang wer Southwest Khasi Hills District minta ka shpau Bnai ha ka jan me jang kar pnai tereng ukalaling kan jar san lalap no ya ka met jang u na ka wei ka khlau ha shinang maulang wer laban pen kan mau ba ushan bor lang el marshilong ulami na yeng na do ka atnder terek ulaber jar sao bat ke ejahar kila letbu ha ka laipo terek ulaber jar sao ha ka tolong hubor na kipulet long badai ha ka at kunai tering Bnai baningkong arja apsan la yo jing tip lamba ka telefon na kinong shong shnong jong ka shnong maulang wer Southwest Khasi Hills District bala yo ya ki Shyieng jong brio bamla bantim ha potsto maulang wer ka ba jingai kumba sanspa mitar na surang maulang wer mau kerwan ha ka jing toket lalam ye ki Shyieng bat lalapru ya ka license niat kali ke epek bat ka adhar card badai jong uba shan bor lang lingdo marshilong national maulang wer ubala jar ngai nado ka atmreu tereng Bnai balai arhaja arpsau minstep na ka jaka sa jong u